Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. MLA ka jirang constituency wa sastana sotun ulapan paw ya ka jing persya halor ka jing temu ka sarkar jila Meghalaya banwanra ya ki kitam khalai Haribhoi district kalayo shu ya ka jing persya bat hakane ka kanti ulami syakmat ban penpaw ya ka jing persya ya kane ka kasino kabala temu ban penyeng ha ka jaka ka bahap hapo ka jirang constituency. Hakabakum unomi kmat ulapan paw ya ka jing sngow kia ban tip halor kane ka jing temu ban wanra ya ka kitam khalai lane ka kasino Haribhoi district kamtam hapo ka thain ka bahap hajirang constituency uba sastana sotun ulapan paw ya kane ha ka jing ya kendu bat kinong thok khubor hanong po. Batang Maria yo jing tip halor kane ka jing temu ban wanra ya ka kasino ha ka thain jirang constituency kumunong mikmat pajba ulalej ban ya kendu ru ya ka kenhun ki menteri ka sarkar jilla ban penpaw ya ka jing persya halor kane ka kasino. Bad ula kerpat ru ya ki bakim day ban hun netre ban wanra ya kane ka kitam khalai ha kane ka thain kabala ban wanra shibun ki jing sneu. Ha ka baya day pat bat ka khubor baka way ka shnong kala de ban ay ka no objection certificate lane ka NOC na kaliang UMLA ula de ban ya kendu ya urang ba shnong badru bandawa na u ban weng no shwa ya ka tay ka NOC. Te ha ka bede bat ka khubor ke balami hakini kisngi ke ba kala kham shet bha ka khubor habde bat ka baking play ban mi ban bu ya ka casino ha area jong ka bahap ha ka constituency ka jonga te na kaliang jonga ngala su kendit namar ba ngamdon kanu ka jing tip habde bat kin ka jing perkhat banbu ekene ke sik casino but hadian banglayo ek khubor haki armnai menshwa ngalayo banya keren batu batki minister baro nadu honorable chief minister nang tai deputy chief minister habide batkene ke benta ngalalej hi banya keren bat ngala bu ke jingkarpat sika sarkar bahawi day bat ka jing play casino te na kaliang jongang karpat yaki bakin hab ban perkhat ye ka opinion lane ka view ka jong ki pajba namar katkum ka bangiyo he ka khubor baki pajba haka constituency ka jongi haka jela ka jongi kimkwa banwan ka banbu yakin ka casino hakin ki area ka bahap haka constituency ka jongi te hakin ka por na kalian jonga kum MLA hoj habangi phai hawide bat kanika plan kaba kumalami ki khubor ka casino te na kalian jonga ka casino hi ngamtip ka ka bandon ha ka te ka casino henrai katkum ka khubor ka jingkren na ki weipat katkum bangio man kuno na ki weipat kyong ba ha bakawan ka casino kandon ka jingkta nagam ta ki hai ki ha ka emlang ka salang ka jingta ki pajba te na kalian jonga kum unong mikmat ubahab ha ketika konsensi nga persyajur ha kwide bat kene ka benta bat ngam kwa ba ka sokar kan bu ya kene ka casino ha ki area ki bahab ha ka konsensi ka jongi bat ngalay yoru ya ka jingkren ha ka bidai na kaliang i deputy chief minister ba ila ay ka jing benshai ha ka ba ka sokar ka klem kwa ka numbu ya ka casino klem kanu ka rai lane ka jing menjur ka jongki pajba yo iku khubor habide bat kana ka plan da ka be bat ka banbu ka casino ngalayo mane keren bat we ne kirang basnong ban keli hatu phila ai ne ka NOC habide bat ka kana ka proposal bikin bu ya ka casino bat na kaliang we ne kirang basnong la kubur ka ta bola dab ai ya ka NOC te na kaliang jonga ngala karpat yaw rang basnong bangayo banya keren bat na ngong ba na kaliang jonga kum MLA kat kum ka opinion ka jong ki pajba
naklian jonga nga persajur habidai bakakasno tengah karpat ipi kumurang wasnong bapin somhaban wengno ekene ka enusi ka bapila ai na ka bentaban bu ekene ka kasno